Pynkynmaw ïa phi. Kan ïai sneng, kan ïai kra. Kan ïai hikai ïa ka akor ka burom. Kan wanrah ïa ka jingïeit, ka jingïatylli hapdeng ka jaitbynriew. Bad nga ong ïa phi, lada ngi la nang ban ïatylli kum ka jaitbynriew, yn ym don mano mano ba lah ban pyni ka akor ka bym dei ïa ngi ha la ka jong ka ri. Ka Voice of the People Party ka buh thong ba ngin jop 32 na ka 36 ha u snem 28, ym dei na 60, 32 na 36. Ngin trei shitom ban pynsngewthuh ba lada ngi jop 32 na ka 36, ka jingshngaiñ kaba skhem ka. Oh, lada ngi jop shuh sha Garo Hills kumba long mynta, ba ngi la phai khmat sha kane ka lynti jong ka Voice of the People Party, yn nang pynskhem shuh shuh ïa ki nongrim jong ka party ba ngi lah ban ïeng rangbah, ba ngin leit sha ka sorkar India ban dawa ïa ka hok kaba ngi dei ban ïoh kum ki trai muluk, ki trai jaka. Khublei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun, khublei ïa phi baroh. Tei ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Mynta step i ïathuh wan na ei, phi dei na ei, ka jaka kaba i wan ka dei ka Sonapahar. Ei pynïohi, map ïa nga lada nga kren bakla ïa kata, nga trai phi paidbah phi ïohi ïa kata. Ka jingïohi jong ngi katba nangne ki sngi ki snem, ïa ki kali ki tayong ki nang pynjrong ïa ki lyntang na kawei ka snem sha kawei pat. Kane ka buh jingeh bad ka buh jingkylli ïa nga bad ïa ngi lang baroh, mano ba ïoh jingmyntoi na kine? Ym dei ma ngi ki paidbah, ka don tang wei.